Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kacing shisha kala pau buk Sonam rakuban shi kala aiwai hi ban Pynïap ilau kurim raja hak jingwan kai honeymoon jengki shiktain sora hakabai ke media bu raja lalap na riat arliang hajan gak syai wei saudang men hak artrik ujeliu arjarapsan. Laong buk Sonam galej men Aiti ladi khmat ki pulit hakamit pratrik ujeliu arjarapsan Hananganj Police Station Kasipur District ke jela Uttar Pradesh. Nalokani lakam yu wei na Uttar Pradesh bar arngut kishenrang na Indore. Kakhbar cingcar ngai syukrim na duka arfly trek cumang arjapsan kala penghiwen ni jela Meghalaya bakari India hi baro kawe ka special investigation team ki pulit ka East Hills District kala her syakatay Nong ba ban kem ye kitay gibreo Hadien pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.